Ka JRC Revolutionary Council kalayo ban penskam sa kawaypat ka shnat kam jong ka hakitain Laskein Block kabalatip karteng kum ka Laskein Block Circle. Shwaban sedang kane ka jing penskam yakine kinongkit kam bathamai jong kane ka circle kaladon ka jingalang balangkon bala penyai da uba return pasa. Usamla liyo F Suyam President Rangba Ka JRC hashwaban penskam yakine kinongkit kam bathamai jong Ka JRC Laskein Block Circle ulakantu yaki baki deban long ki batray na kabanta ka jingmantoy haki imlang saalang. Syo ulong habatray na kabanta ka ribat Ka Jaitbynriew kin yakando shibon ki jing bat ki ding penkiang Henry kum ki batray mons ngaw baha kim deban randin Henry ki deban long ki bayatali bat ki bayang ha kanong rim kabaskam knang bakin la bantan rong ya kari bat Ka Jaitbynriew ha ki babon ki banta kamtam kum no ban wanra ya karoy kapar hapo kisnong ki thao bat ha ka imlang saalang. Ki way pat ki bakran ha ka nekas ngi ki kanthom ya uba pilangkon uba honest sajam uba ripon trios shadam bat ki way ki reu rangba. Ki nongkit kam bathamai jong ka Laskein Block Circle ki long u president uba honest sajam u vice president uba 1 poi biang shadam u secretary uba ripon trios shadam u assistant secretary uba holisan shadam u office secretary uba wailat suchiang u finance secretary uba yaubay shadam nalor kine kinongkit kam liyo ru banjit kumba khasan ngot ki executive member bapura jong kane ka Laskein Block Circle kane ka long kat kum ka korwa kubor bala palai da ka JRC Revolutionary Council si sen bhalang am kam mi ka thong buto kam lo pendiam bi ya gari bar ka Jaitbynriew ka yong i bat am pi ka thong kam yong block Laskein Circle wo tho pye jing sukhir ino wa kam wo bha nene ino i wa ka sarkar wong yo pi wong bit wong bing ule ka po block Laskein Circle pi ye pi wat jing tiu bat tho bring ini kam no ro i jam wo bha ham ten ye kam wo bha ule pi ham ten ino benta ham ong ta kho o MLA ham ong ta kho o ino ki minister ki police department no fair ham ten ki jing kho yong pi ka odang ta kho pi ka te dang punter ha ka te mensin yong pi dang yin dak chengrang lo ne benta wi khun bi gari ba ki Jaitbynriew yong kan punter kho pi kan pu ye cham pi te ki bor yong an ki wo to wi challenge pi ki dang sia pi mensin yong pi dang em ki jing ten ki yong pi wo to la ta kho o tai em ki mensin ki yong pi wo ten pi tang hadino yu takho piuki hadino yu piu chalano ki hadino tip hi ga an hadino yu piu nuksa go ba hadino yen pe go hok bat ka Jaitbynriew im go pi la lai pi no benta ki budang yo ki pi dang tip ki pi uto kini ki conduct chengrang yo Laskein Circle o pai o soli ne benta ga yap ka im po blok ro ki man be ki man pa ki control kulur dang pai khmat ki chpi dang pai khmat ki JRC la da pi em pi nong rem go skam go pit le ne wo maya pi blok Laskein borok go wi la dai no i kam pi go pha to sia pha to chipra ham ela how mani ki khot yong go sei to yo ye or kor go burong yo ye ke jinglong go mit go pha yo pa wi gi ri bu Jaitbynriew yong i de wi im mi de wi siaw ri ni de wi lai le ti wo pha lo lai le ti wo pha la di ki wi ta kho wi pi o pi ham ten yen dap chengrang la de ong di he no ben taw wi ta kho ha sport la de ha ga bor yong ga an la ong di dong bulong la ong di de bor le la de to wi ta kho ha bi kho ai yen i ta ga jingetali horan din ni di khon sam la kari da kumun sim ki khet briu ti blai ni kulas kham bat ni shitri ho ya Ka JRC bat lung ba jong ka ya kari bat Ka Jaitbynriew bat ban thom ye ki jing bat ki jing tun jo baro mat chuprang ban ye da ye kari im slam JRC